kaba ïadei bad kane ka jingïalehkai, kan dei hi beit ka long ka jinglehkai, hynrei ka dei ruh kawei ba ngin pynshlur ban kren ïa ka ktien jong U Blei. Ki topic lane ka phang ba phin ïakren ha kane ka jingïalehkai jong phi, kam dei shabar na ka ktien jong U Blei, hynrei ka dei beit thik na ka ktien jong U Blei. Kaba nyngkong ngin sa judge ïa ka presentation ka jong phi. Kata ka mut kumno phi present ïa lade, ha kano ka rukom phi present ïa lade, ka introduction, ka conclusion, ka body, ha kata ka rukom ngin sa judge ïa phi ma. Na kito ki dkhot Bible kiba phi ïoh, phi kren ne em katkum kito ki dkhot Bible ma, nangta phi lah ne em ban relate sa kiwei pat ki dkhot Bible ma. Lada phi lah ban relate, lada phi don kita ki dkhot Bible kiba phi lah ban relate bad kito, phi lah ban shim lang ban add lang ha ka jingkren jong phi ma. Nangta pat delivery, kumno phi deliver ïa ka speech ka jong phi. Kumno phi present, kumno phi pynkhih ïa lade ki kti ki kjat ki jong phi, kumno phi eyes contact ïa ka dei ban don na ka bynta ki paidbah, ym dei ban phin da kren pyndem kumto shapoh, ne phi hap ban peit na dong sha dong, kin sa judge. Bad iwei pa iwei i criteria lane kawei pa kawei ka category, ngin sa ïoh, ngin ai full marks 10, 10 marks. Bad ka full marks baroh kan dei 50 ma. Ka ktien jong U Blei ka ong na ka shithi Petrus, lynnong kaba 5, ruh 6. Ka ong, to pyndem ïa lade da ka jingsngewrit hapoh ka kti ba don bor jong U Blei, kumta ba un dup kyntiew ïa phi. Nga mihkhmat na ka Sub District Sohiong. Ka topic kaba nga ïoh ka long ka shithi sha ki Roman, ka ong kumne: To ïarap lem ha ki jingdonkam jong ki para bangeit, to long kiba kloi ban khot bsa ïa kiwei. Ha kane ka kyntien ka shithi Roman ka long, ngi dei, ka ktien jong U Blei ka long, ngi dei ban ïarap lem ha ki jingdonkam jong ngi ki para bangeit, jong ki briew, ngi dei ba ki donkam jong ki para bangeit, ngi dei ban ïarap lem. Te ka kyrteng jong nga ka long Ilinda Mary Rani. Nga dei na poh Sub District Sohiong, na ka shnong Mawjnong. Bad ka phang ha kane ka por kaba nga ïoh ka long na kitab Sirak, ka long ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 8. Ka ong, wat ju leh ïa ka pap arsien, naba wat shisien ruh phin ym lait na ka jingpynshitom. Te katkum ka jingsngewthuh jong nga ha kane ka phang ka long ba bunsien ha ka jingim jong ngi ki briew ngi leh pap, ngi leh ïa ka pop, hynrei haba ngi leit phla pat, bunsien ngi ju kylla kaba bun. Ka kyrteng jong nga ka long Sanisha Sat, nga dei na ka Sub District Sohiong. Ka phang kaba nga ïoh mynta ka dei na ka shithi jong u Jakob, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 26. To tip skhem ba ka jingngeit lem ki kam ka long kaba ïap. Ïa kaba ki briew u la, U Blei u la. Kumta ka Sub District, da ka mla ka Sub District Mawsieh, kan pass tang ha ka Sub District Marbisu. Ngim lah shuh ban pass ïa ka jingkylli sha ka Sub District Sohiong. Ha kane ka round phim lah kiba pass, kiba shim ïa ka passing question kim lah ban kylli arsien ka jingkylli. Ka sngi ba hynñiew U Blei u la pyndep lut ïa ki kam baroh, bad ha kata ka sngi hi U Blei u la shong thait noh na ka jingthaw ïa kiei kiei baroh. Correct. Kumno U Jisu u la jubab haba u synran ki la ong haba ha u ba ha kmie bad ki hynmen para ki wad ïa u? Ki hynmen ki para jong nga ki dei kita kiba sngap ïa ka ktien jong nga. Correct. Ka jingsuk ka phi ban mynta ka sngi la khai ïa U Khrist ha ka shnong ka Bethlehem. Sub District Sohiong. Ka rta ka long 12 snem. Ka kyrteng jong nga Isbullang Jama, nga wan na Sub District Mawpun, ka rta jong nga 14 snem. Ka kyrteng jong nga Ria Mary Marbaniang, na ka Sub District Mawpun, ka rta jong nga 7 snem. La pynbna ïa ka jingthaw ïa u Jisu. Mary, correct. Kumno ka Maria ka phai ktien halor ka jingpynbna u angel? Halor ka shakri, correct. Kumno u ksuid u la pynshoi ïa u Jisu? Kumno u Jisu u la jubab ïa u? Lada me long u Khun U Blei, u hukum ïa kine ki maw ban kylla kpu. Correct. Ka janmiet kaba suk kaba kmen ïa phi baroh. Nga shim kane ka lad ka kabu ha kane ka janmiet ha kaban ai khublei biang sa shisien pat ïa kine ki para bangeit ki jong ngi. Khamtam eh ki long kmie, ki long kpa, ïa i nongpeitlang ki jong ngi. Ïa kane ka sngi ka jong ngi ba ngin pynlong ïa kane ka cleaning drive ha kane ka Balang Shnong Mawreng ha ka sub district Marbisu ka jong ngi. Te nga shim kane ka lad ka kabu ban ai khublei na ka bynta jong kine ki hep ki barit kiba la don mynta ha kane ka por. bad ïa kine ki longkmie ki jong ngi kiba la pyllait por khnang khnang na ka bynta kane ka sngi ba ngin lah ban pynurlong ïa kane ka jingrakhe ka jong ngi ïa ka Jubilee Rupa ha une u 7 tarik u bnai June 2026. Khublei shibun na ka bynta jong kine ki para bangeit ki jong ngi kiba la ïa mih ryntih ban ai ka por ka bor na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Te ha kaba ar pat de nga ai ka jingkhublei na ka bynta ki member jong ka parish team ba dei lyngba ka jingdon ryngkat ka jong ki ha kane ka janmiet ka la long ka sngi kaba jop ba ngi la lah ban pynurlong ïa kane ka jingpynkhuid ka jong ngi ïa ka jingtam plastik ka jong ngi ha kane ka balang shnong Mawreng. Te kaba lai pat de ka khubor kaba nga don ban ai sha kane ka balang shnong Mawreng ha kaba ïadei bad ka jingim mynsiem ka jong ngi ba ngi dei barabor ban long kiba khuid kumba U Blei u ong ba ka jingkhuid ka wan shuwa ka jinglong Blei. Te ngi sngewthuh ba U Blei u dei uba nyngkong eh uba khuid na pdeng kiei kiei baroh. Bad haba u long uba khuid u kwah ruh ïa ngi ba ngin long kiba khuid. Te kata ka jingkhuid ka jong ngi ka dei ba ngin pyni shabar ïa kata, ym tang ha ka jingim mynsiem ka jong ngi, hynrei ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi ba ngin pyni ïa kata ka jingkhuid, ka jingsuba ka jong ngi. Kawei pat de ka khubor ka long ba kata ka jingkhuid ka jong ngi ka dei ba ngin, kumba ngi ïaid lynti mynta ban tam ïa kine ki plastik, ban tam ïa kine ki mar kiba jot, nangta kiei kiei kiba pynlong ban pynsniew dur ïa ka mariang. Te ka don ka khubor ha kaba ma ngi kum ki para nongshong shnong ne kum kita ki briew kiba la shai ha kane ka juk kaba mynta, ngin ïaleh katba lah ba ngin pynkhuid ïa la ki jong ki ïing ki sem, ym tang hapoh ka ïing ka sem ka jong ngi, hynrei shabar na ka ïing ka sem ka jong ngi ruh ba ngin pynkhuid, ngin bret bha ïa ki ñiut ki ñier ka jong ngi ha ki jaka kiba ngi la pynkhreh lypa ban buh ïa ki. Te kaei kaei kaba U Blei u kwah ïa ngi ban leh ka long ba ngin sumar khuid ïa ka mariang. Bad haba ngi sumar khuid ïa ka mariang, ka mariang ruh ka phuh samrkhie na ka bynta jong ngi, haba ka ïohi ba ma ngi ngi pynkhuid ïa ka da kata ka jingshitrhem ka jong ngi kaba mih naduh ka mynsiem. Ngi dei ban sdang barabor naduh dang rit ïa kane ka jingkhuid, bad haduh ynda la heh ruh kan sa teh song ïa ngi, kan sa pynlong ïa ngi ba ngin skhem bad ba ngin lah ban ïaleh pyrshah, ban weng, ban kyndat noh ïa kita ki jingpynsniew dur ka jong ngi ïa ka mariang. Te tang katne kane ka khubor ha kane ka janmiet ha kaba ïadei bad ka jingim mynsiem ka jong ngi kaba ngi ïoh ha kane ka cleaning drive ka jong ngi, bad kaba ngi ïoh ruh ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi ba ngi pynkhuid ïa ka, ïa ki shnong ki thaw ka jong ngi. Te tang katne, khublei shibun. Ka KBB Parish Marbisu ka rakhe ïa ka Jubilee Rupa lane ka Silver Jubilee. Hapdeng kine ki 25 tylli ki snem kiba ka Parish Marbisu, KBB Parish Marbisu ka la ïaid lynti, ka la leh shibun ki kam, la ka long ha ka imlang ka sahlang lane ha ka balang ruh kumjuh. Bad ha kane ka jingrakhe ïa ka Silver Jubilee, ka KBB Parish Marbisu ka la jied ïa ka kyntien im sngi, kata na ka Salm 119, ka dkhot kaba 105, kaba ong, ka ktien jong me ka long ka sharak ïa ki kjat jong nga, ka jingshai ha ka lynti ïaid jong nga. Bad ha kane ka kynti ngi don ha ka ïing ka sem jong i Kong Shailin Warjri bad i Bah Thomas Sohtun, ha kane ka shnong Khanongwah kaba hap hapoh ka Sub District Marbisu, ha ka Parish Marbisu. Phin sa ïohi ïa ka jingkren jong ngi bad i Kong ïa ka kam kaba ka KBB ka la ïoh ban leh lane ban pyndep ha ka ïing ka sem jong i, kum kata ka kam, kum kawei na ki kam mission. Te ale mynta ngin ïa sngap bad shah shkor ïa ka jingkren jong i bad ïa ka jingbatai jong i ïa kumno i poi sha ka Balang Katholik bad kumno ka KBB ka la leh ha ka ïing ka sem jong i. Ngi don ha kane ka shnong Khanongwah kaba long kaba hap ha ka Sub District Marbisu, hapoh ka Parish Marbisu. Te ha kane ka jingïaid lynti kaba 25 snem jong ka KBB Parish Marbisu, ngi don ïa ki katto katne tylli ki soh kiba ka Parish Marbisu lyngba ka KBB ka la leh bad ka la pyndep. Te ha kane mynta, ha kane ka kynti kaba mynta ruh, ngi don ha kane ka ïing ka sem ka jong i Kong Shailin Warjri bad i Bah Thomas Sohtun ban sngap ïa kaei kaba ka KBB ka la ïaid lynti bad ka la leh ha ka ïing ka sem jong i bad ka la long ka jingkyrkhu na ka bynta ka ïing ka sem ka jong i. Te khublei shibun Kong. Kyrteng jong nga ka long Shailin Warjri, nga Ngi shong ha ka nongbah. Ki khun la don lai ngut shynrang suda. Namar naduh nyngkong, duh ka por kaba nga dang ïashu por ruh ba nga pat don khun, nga la thmu, nga la thrang ban leit sha Balang Katholik. Naduh wan i nonghikai, iwei i nonghikai dei member jong KBB, dei leit ai jingtip u wut sha ka KBB Blai Pynter Lumane. Te ma ki ruh ki la kynhun KBB bud bud ki la wan ban mareh, wan mareh sha ïing jong ngi ban wan peit ïa i pa ba don hapdeng ba jingshitom ryngkat bad i Bah U Rynjah ba khlad. Te naduh ba ki wan, naduh ba ki wan ki kynhun jong KBB, ki wan ban long jingduwai ha ka ïing ka sem ka jong ngi. Nalor kata ruh ki wan ai ka bam ka dih, ki wan basa ma ki. Haduh katno snem ki wan basa ma ki, ki khun ki kti. Bad ïa ngi ka ïing ka sem, ha ka jingdonkam jong ngi baroh khoit ba ngi kynduh ka jingeh, ma ki ki wan ban ïarap ïa ngi. Ki la trei shitom met bad mynsiem ban wan ban ïarap ïa ka ïing ka jong ngi, bad hapdeng ka jingpang jong u kpa ki wan ban kit ïa u kpa ban leit ban shim dawai kylleng sawdong, kat shaba u kpa u ong. Te ki wan ban ïarap bai dawai, ki wan ïarap ka bam ka dih, kup ka sem, kumba nga long ha ïing kumta ma ki ki wan ban ïarap ïa ngi. Te hangne ngi don ryngkat bad iwei na ki nonghikai iba long ruh i member jong ka KBB Blai Pynter Lumane. Te i nonghikai in sa batai ruh ïa ngi kumno ki poi ha kane ka ïing ka sem bad kaei kaba ki shem bad kumno ka jingïaid lynti jong ki ryngkat bad kane ka ïing ka sem. Nga ïa lade nga dei ka nonghikai kaba hikai hapoh Saint George RCFD School Blai Pynter. Bad ha kane ka jingïakynduh jong ngi ïa i Kong Shailin Warjri ka long ba u khun jong i u wan skul hapoh skul jong ngi. Te hadien ka jingpep skul ka jong u kaba shi taïew, ngi wad jingtip kan balei ba une u khynnah u pep skul. Te ngi la wan sha ka ïing ka sem ka jong i ban wan wad ïa kata ka jingpep skul ka jong u. Bad haba ngi la poi ha kane ka ïing ka sem, nga shem ba i kpa i don hapdeng ka jingthiah, hapoh jingthiah pang. Dei na kata ka daw kaba pynlong ïa u khun ruh ba un hap ban pep skul noh ban ïarap lang ha ïing ha sem. Te haba nga poi ha kane ka jaka, ha ka ïing jong i Kong Shailin, katno ka long kaba isynei shisha ban peit. Ka ïing ka sem kaba ym dei ban ong kata ka ïing shong briew. Ka dei ban ong ka ïing ba shong ki jingri jingduk. Te ka mynsiem jong nga katno ka dap da ka jingsngewsynei. Nga sngew ïa lade kumba ngan jaw mat ha kata ka khyllipmat. Hynrei nga la shu kun ha lade. Bad hadien ba ngi la shongkai, nga la ïoh jingtip ba i kpa jong kane ka ïing ka sem, i Bah Thomas Sohtun, i ruh i dei u Katholik. Te hangta ka la nang ai mynsiem shuh ïa nga mo. Te ynda hadien ba nga la mih na kane ka ïing ka sem, khlem da pynslem hi nga la ai noh ka jingtip sha ka kynhun KBB Blai Pynter Lumane. Ha ka jingïalam jong i rangbah balang jong ngi ha kata ka por i dang long i Bah U Rynjah ba la khlad noh. Te ryngkat ha ka jingïalam ka jong i bad ngi kynhun ngi la wan ban wan jngoh ïa kane ka ïing ka sem. Kumba ngi la sngew na i Kong Shailin, ngi la wan ai pynlong jingduwai, ngi la ai ki jingïarap katba ngi kot hi la ka bor. Hashwa jong kata, na ka liang ki nonghikai baroh saw ngut ngi la wan ryngkat bad i Bah Deng Haislet napoh ka skul Saint Paul RCFP School mo, Marbisu. Ngi la wan lang ban ai ka jingïarap na ka bynta ka ïing ka sem ka jong i. Hadien nangta pat de, ynda haba ngi la dep ïa kita ki kam, ngi la ai jingtip ruh ïa ka seng kynthei Zone 4. Ha katu ka por iba dei i nongpeit i dei Kong Felicity Sun. Te na ka liang ka jong i nga la ïakren mo ba katno ka ïa kata ka jinglong jong ka ïing ka sem ka jong ki. Te ryngkat ka jingpynbeit lang bad kane ka Zone 4, i Kong Feli la lah ban wan pynshna ïing ïa i Kong Shailin da ka ïing kaba kham bit kham biang ha kaba ki kin shong kin sah. Naduh ba kine ki seng kynthei Zone ki la dep pynshna pynbiang pynbit ïa ka ïing ka sem. Te kaba dang sah shadien sa ar kamra, u shna hi khadar ba ong ba Father Pascal. Te Father Pascal la pyndep ïa baroh ki basa. Nalor kata ruh nga sngewnguh Father Pascal namar nalor ba ïa nga la shong ha ka ïing kaba bha, kaba biang, ba bit kumba long lem ki briew. Te i la ai sa kam ka jam ïa nga shatei, i ong ba phin bsa ïa kine ki khun nalor ba u kpa um nang shuh ban ñiah bniang, um nang shuh ban bylla ban sniew. Te kumba ngi la ïohsngew ba lei lyngba ka kynhun balang barit jong ka KBB Laitpynter Lomani kaba la rah ïa ki khubor sha kylleng kylleng, khamtam haduh ba kan da poi ha ki tyndang shkor jong ka Seng Kynthei Zone 4, kaba la ïarap pat ban pynïoh ïa ka ïing kaba bha, ha kaba i kong kumba phi la ïohsngew mynshuwa i shong ha ka ïing kaba jaw da ka um ha ka por slap, lehse ha ka por phria, ka por lyer, kumba i mad shisha ïa kata ka jingeh. Bad hadien ka jingïarap jong ka Seng Kynthei Zone 4 pat, i la ïoh mad ïa kata ka jingkyrkhu bad i la ïoh ïa kata ka ïing kaba ngi lah ban ïa shong, ban ïa sah, kaba bit kaba biang, lehse kaba la lait na u slap, na u phria, na ka eriong. Kaba lah ruh ban, namar ka ïing ka donkam na ka bynta jong ngi, khnang ba ngin shong, ba ngin sah ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Te kumjuh ruh kumba ngi la ïohsngew na i kong, ba ym tang ki kynhun kiba la wan ban ïarap, ki seng kiba pher bapher, kumjuh ruh ki kpa mynsiem jong ngi. Te khublei shibun kong ïa ka jingbatai jong phi bad ïa ka jingpynshai jong phi lane kane ka testimony mo ngi lah ban ong, kaba ma i i la ïoh mad lyngba ka jingprat lynti jong ka kynhun balang barit Laitpynter Lomani kaba hap hapoh ka Sub District Marbisu. Bad ngi nang ai khublei ruh ïa phi ba phin nang ïa don barabor ka met ba koit ba khiah ryngkat ïa ki kpa ki khun bad ki khun baroh, ba phin nang ïa bit ïa biang ha baroh ki liang, ba U Blei hi u nang kyrkhu, ba ai kane ka jingrakhe jong ngi ïa ka Jubilee Rupa, kata ka jingïaid lynti jong ki 25 tylli ki snem, kan long ka jingkyrkhu ïa baroh ki kynhun kiba don hapoh ka Parish Marbisu. Te sa shisien ngi ai khublei ïa baroh, naduh ki nongïalam kiba la leit noh hashwa jong ngi, kiba la long ki nongprat lynti, bad haduh mynta kiba dang don ruh mynta, ki nonghikai, nangta ki riewniam bad ki kynhun ki seng bapher bapher kiba la long ka kti kamon kti kadiang ban ïarap ïa kane ka ïing ka sem. Bad ngi dang duwai ruh ha U Blei ba U Blei u nang theh ka jingkyrkhu halor ki kam ki jam jong phi kiba man la ka sngi. Tang kine ki kyntien, khublei shibun.